Halor kajing mi akilat patai kubor bakawai na kajing cia kabala cia po alen pot dauki. Ha kabakin ong di jing di kibade ki trai muluk ki trai jaka gila syak kendang ha kisipai BSF kat baki kar Bangladesh gila yo ban trai mon ha ketika jaka. Halor kani UMP jong ka Shillong u Dr. Ricky Eja Sengkon hadin baula yo ban hiar syak ketika jaka lembat u presiden jong ka WPP wa Arden Mila Basayo moy ha kat saw terik unai lur arja rafusau. Ban menta ha kat kendai terik unai lur arja rafusau. Ula phada ka sithi siau menteri ka kampo ying ubadi pedro ya ka kam kaput ula pen pauleng ba ka ni ka sithi da ka boong dei ban persyang ban pentikna ban penbiang ka boarding ban om thut seki jaka puli barok ka wei kan duak ru dei ban penbiang na markas new hadu kata kata bat dei ban penheru ya ka surok ka ban lechalen pot dei ban sinaru ya ka jaka bu mar ka badun kam ya ka cingkrian dei ru ban sina ya ka jaka pentikna ya ki mar ki babhala ni ki mar ki babun dei ruban pli ya kecaka ya kaliang pisa bari bat kiwe dei ki baya dei bat kecaka kan show pisa na lor ke ATM dei ban bu ru ya kinong trai ki balat tebit om ya ki bom tebit dei ruban bu swah kamat ya kinong trai ki bade ki trai muluk ki trai jaka ban penyat ya kakam lani laki bom penyat ya kakam ru ula kan turu ya ka office baka dei ban simkia halor kan ka sinjam badun kam will enhance the potentiality of this particular place.